khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong Elaka Laitlyngkot ka la pynshet ha ka jingstad jong ka sorkar jylla ha kaba ïadei bad ka jingtyrwa ban shna ïa ka surok arlain, ym na ka surok National Highway kaba rim kaba ïaid lyngba na ka shnong Laitlyngkot. Katto katne na ki nongshong shnong ha kine ki khyndiat sngi ba la dep ki la mih ban kren sha ki lad pathai khubor bad ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ban pynïaid lyngba ïa kane ka surok na ka jaka thymmai ba la jurip da ka sorkar, bad ki la dawa ba dei ban shna beit ïa kane ka surok na ka surok kaba rim kaba la don lypa ha ki bynta pdeng jong ka shnong. Ha ka rukom treikam jong ka Executive Dorbar jong ka Elaka Laitlyngkot, haba bun ki kam na ka liang ki dong ki ju shim ki jingkitkhlieh ban pyndep ïa ki kam kiba lah ban trei lane pyndep tang da ki dong hapoh jong ki rangbah shnong. Don pat de ki kam kiba ki dong kim shym la lah ban pynïaid shakhmat, ki lah ban phah sha ki elaka ban ïoh ïa ki jingsyllok lyngba ka Executive Dorbar bad ban shim ïa ka rai kaba khatduh. Te ha kaba ïadei bad kane ka bynta, na ka liang ka jong nga, nga sngew ruh ban pynpaw ba haduh kane ka jingkynthoh jong kine ki nongshong shnong, kane ka jingpyrshah jong ki nongshong shnong, kat kane ki nongshong shnong kiba ïadei bad ka rukom ban pynïaid ïa ka surok, na ka liang ka jong nga, nga sngew ba ngim don mo kano kano ka jingtip lyngba ka lynti kaba dei kaba kin wan sha ka bor synshar shnong ka jong ngi. Hynrei na ka liang ka jong ngi, kloi ban pdiang lada ki wan na ka lynti kaba dei ban wanrah sha ka jingïatai ha ka Executive Dorbar, khnang ba kum kine ki kam ngi ju pyrkhat ruh, namar ngi dong, namar ngi shong ha ka Executive Dorbar ban pyrkhat na bynta ban saiñdur na bynta ka beit ka biang jong baroh lang ki nongshong shnong, khlem da thew shiliang khmat ïa uno uno ruh. Ïa, ha kaba ïadei shuh shuh bad ki jingmih, ki jingpyrshah ïa ka jingïaid ka surok na katai ka jaka ba la survey da ka sorkar. Na ka liang ka jong nga, nga sngew ban ong ba ka Executive Dorbar, nga sngew ban ong ba ngim don ei ei ruh ban ong, namar ba kumba ki la kynthoh, ngim don jingtip lyngba ka jingshai mo kaba ngin ïoh na ka sor, long lyngba kano kano ka jingtip kaba long kyrpang, lane ruh ban ong ba ka jingtip kaba ngi ïoh, hynrei la shu khot lyngba ka notice ba la pyntip da ka sorkar sha ki trai jaka. Ba ïa ngi ruh la shu shah khot sngewbha lang ha kata ka sngi kaba la pynlong ïa ka hearing. Kum ki nongkitkam shnong kaba kynthup ruh naduh ki shnong ba marjan kum ka Umtli, ka Laitkynsew, kaba la shah ktah lang ha kane ka bynta kaba hap ha ka package jong ka Laitlyngkot. Te na kata ka daw ngam don ban ong ei ei halor kane ka jingshah jingkynthoh ka jong ki, namar ngi tip hi kum ki nongshalam shnong, ngi dei ki sohpdung mo, lane ki dei shaiñdoh ha baroh ki liang lane ki bynta. Kane nga kwah ban ong ba kum ki nongshong shnong hi kim dei ban sngewthuh bakla ïa kaei kaba la ïaid shakhmat. Namar kane ka surok katkum ka lain ba ka sorkar ka la shim lyngba ka survey ka jong ka, kane ka jaka ka ktah ïa ka jaka shimet jong ki briew, kaba ngi hi kum ka shnong ngi don hok tang ban pynshisha ïa ka jinglong trai ka jong ki. Khamtam eh ka long ba ma ki kim don kano kano ka jingpyrshah khamtam ki trai ba ki la shah sngewbha ïa kata ka jaka na bynta ban pynïaid ïa ka surok, kaba ki sngewthuh ba ka surok hi kam don kano kano ka bynta mo ha ka jingshah ktah da kumwei pat ha ka imlang ka sahlang. Ma ki tip ba ka surok ka dei ka budlum na bynta ka beit ka biang ba ka ïoh kot, kane ban pynsnoh ïa ka jingïadei ba jan na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ban pyllait ruh ïa shibun jingeh ha kaba ïadei ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Te nga sngew ban ong ba na ka liang ka jong nga shuh shuh ka sorkar ka la leh shibun kiei kiei kiba ka jingïaid lynti ka jong ka, kaba ka survey ka jong ka, lane ka jingpeit bniah jong ka, ka jingïaid ka surok na kane ka NH 40, kane ka barim, na kane ka surok rim. Bad ka jingsurvey thymmai na ka surok na ka jaka kaba thymmai na ka shatai, na ka dien jong ka shnong. Te ka la leh shibun kiei kiei lyngba ka jingpeit bniah ka jong ka, lyngba ka survey. Khnang ba kan ym don kano kano ka jingktah ïa ka jinglong jingman ha ka inwang, ha ka sawang, lane ha ka peit ka biang jong kiba bun balang. Namar ngi tip ba lada ka surok katkum ba pynpaw ruh ka liang ka sorkar, ba ngi sngewthuh ruh ka don na ka jong ka jingeh na ka liang ba kumba ka paw ha kine ki sngi ba ngi ïohi ka jingroi stet ha ki shnong ki thaw. Ba ngi tip ba lada ka surok kan ïaid na kane ka jaka, hooid ngim don ban ong ban pyrshah na ka kyrshan ïa ka sorkar. Hynrei lada ka surok kan ïaid na kane ka jaka, ngi sngewthuh ba ka don shibun ka jingma. Namar kane ka dei ka jaka pdeng, ka dei hapoh pdeng shnong, kaba don shibun ki bynta kiba ïadei bad ka imlang sahlang, naduh ki skur, kiba la bun tylli ki skur, naduh ki LP skur haduh ki secondary bad higher secondary. Ki don ruh ki tnat sorkar katto katne tylli, ki don ruh kum ka PHC, nangta ngi don ruh kum ki madan ïalehkai kiba don ha kane ka surok, kaba ngi don tang kawei ka madan ïalehkai, lehse kaba kiba bun na pdeng ki nongshong shnong ki ju ïoh ban ïa kilan met bad ban ïaleh exercise, na ban pyllait ki shibun ki jingbakla na ka jingshah pynshoi ha ki bynta ka jingkylla jong ka jinglong jingman ha ka imlang sahlang. Te ngi don ruh ka ïew kaba don, kaba dei ka ïew jong ka Laitlymkot. Nga sngew ban ong ba ka sorkar i ba ka da ïohi jngai kine ki baroh lem ka survey jong ka, ba ka sa shim ïa ka rai, mo, ban shim ïa kawei pat ka lain kaba thymmai, kumba ka la shim ïa ka baroh ban pynïaid beit na bynta ka jingbiang bad jingbit jong ki nongshong shnong hi jong ka thaiñ jong ngi. Te khatduh nga sngew ban ong, shuwa ban pynkut artat, nga kyntu ïa ki nongshong shnong ki jong ngi ba lehse lada ki don kano kano ka bynta kaba ki rim shai, kim dei ban ïaid lait na ki bor shnong, kim dei ban ïaid lait na ngi ki bor synshar shnong. Ki dei ban wan sha ngi khnang ba ngin ïoh ka jingpynshai ïa kaei kaba ki kim sngew shai. Kin wan da ka lynti khnang ba ngin ïoh ban ïakren na bynta ka jingdonkam ka jong ki, ngin rah sha ka Executive Dorbar khnang ban ïatai na bynta ka jingbit ka jingbiang ha ka imlang sahlang. Ngi donkam ïa baroh ki nongshong shnong ki jingtreilang iwei iwei pat ban kyntiew ïa ka shnong, ban wanrah ïa ka imlang sahlang kaba ïaid beit ryntih, kaba shong suk shong jngai. Te ngi kyntu ruh ba nangne shakhmat ki dei nongshong shnong ki dei ban long ki briew kiba peit ngor, ki briew kiba ïohi jngai, bad ki briew kiba long husiar, mo, na bynta ka jingbit ka jingbiang ka lashai bad ka lashisngi jong ki nongshong shnong ki baroh. Nga da buh ruh ka jingduwai iwei pa iwei nongshong shnong jong ngi ba kin long ki briew kiba shemphang, ki briew kiba stad, bad ki briew kiba lait na ka jingshah ïalam bakla ha ka jinglong ka jingmut bad ka jingpyrkhat. U Blei un lam lynti ïa ki ha baroh ki liang, ngin nang lah ban ïaid lynti ka jingshakri paidbah kaba bha tam na bynta ka jingtreilang iwei pa iwei kum ki nongshong shnong na bynta ka bit ka biang ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi ka shnong ka thaiñ. Ngam mut ba khlem ai jingtip ïa bad kina da ngi shu ïoh tang ka jingshah khot long na ka liang ka sorkar ki pyntip ïa ki trai jaka namar ka shah ktah ïa ka jaka shimet ni. Te ka la ai jingpyntip sha ngi shu long tang ka jingkhot sngewbha ïa ngi ban ïadon lang kum ki nong, kum nang ngi dei iwei na kine shah khot ha kata ka hearing. Ryngkat bad ki trai jaka, kumjuh ruh bad kine ki jaka kiba hap ha ka package jong ka Laitlyngkot kiba dei ka Umthli bad ka Laitkynsew kumjuh. Te ngi don lang hangta kum ki nongshah khot na ka bynta, na bynta ban pynïaid ïa kita ki kam baroh. Hynrei ha kata ka sngi baroh la pynïaid ïa ka bor sorkar, ngi shu welcome ïa ki tang kum ki nongwan, kum ki nongshong shnong ki wan. Baroh ka jingtip ka dei tang ki trai jaka, ki lyngba sorkar ki trai jaka. Te ngi namar ka dei jaka shimet, ngi don hok ïa ki tang ban shu pynshisha ïa ki jaka ka jong ki. Haba ngi tip ba kam don kano kano shisha, ka surok kam dei ka bynta kaba shah ktah ïa kano. Mo ka surok ka dei ka bynta ka jong ka roi ka par mo. Mo namar haba ïadei bad kane ka bynta ka sorkar ka la leh ka ba donkam baroh khoit. Ba ngi aiti ruh ka jingstad jong ka sorkar ban pynïaid beit ïa lynti ïa ki kam. Namar naduh ba sdang ka sorkar ka la dep lut ïa ki kam baroh khoit namar ka jong ka. Ka sorkar ka la dep ban leh lut ïa ki kam baroh khoit naduh ba sdang ban leh ïa ka survey kaba har rukom. Bad baroh ki ka sorkar ka la sngewthuh ïa ki bynta kaba kongsan bynta ka jong ka, ba ngi aiti ruh ka jingstad jong ka. Nga sngew ban ong ba ki jingmih jong kine ki nongshong shnong, naduh mar ïa mih shakhmat ba ngi ïohi lyngba ki khubor, kiba bun na pdeng ki nongshong shnong ki la wan mih sha ïing ban ïa kynduh ïa nga kum ki nongsynshar. Bad kumwei, bad kumjuh nga tharai ïa kiwei pat ki nongsynshar shnong ka jong ngi ban pynsngew ka jingeh ka jong ki ba lada ka surok kan wan nangne kumba la dawa da kine ki katto katne ngut ki nongshong shnong. Te kat halor kane ka nongrim nga sngew ban ong ba ka don kane ka jingpynshisha. Kane ka dei ka kot kaba la phah da kine ki nongshong shnong bad ki jong ngi kiba shong ha kane ka surok. Ki dei ki trai jaka, ki trai dukan, bad kiba dei ruh ki dei ki trai ïing kiba la shong ha kane ka surok. kiba pyrshah ïa kaei ka jingdawa ka jong ki kum katne katne ngut ki nongshong shnong. Hynrei kine ki trai kiba bun hangne ngim pat kwah ban ïakren ei ei halor kane ka bynta. Kane ka bynta kaba sah ka long ngin ïakren shuwa ha ka committee namar ngi buhteng ïa kane, ngi pyrkhat ba kane kaei ka jingïatai baroh ngim kwah ba kan long kaba khuid, hynrei ngi kwah ban long kaba jai jai, kaba ïai ba ïai. Ïa kane ka surok ha shuwa ban kan wan ka survey, ka la dang shu pyntip ïa ngi kum ki nongshong shnong ba kan don ka jingsurvey ïa ka surok bypass. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong ruh nga la ïasyllok bad i sordar. Ngam ïaid lait ïa i sordar namar ngi hap ka jingpynïaid jong ngi kaba halor duh ka dei jong ki elaka. Te bad ruh hadien ka jingïasyllok pat u la ong ba ngi la shah ban wan ban survey. Bad ka jingsurvey ruh kaba long tip la kan long ne em kaban ïaid nangtai bad ne kan ïaid nang kaba rim. Te la shah ban ïaid ka survey bad kata ka survey ki la dep. Bad hadien ki la dep ki kwah ban ïakynduh ïa ki trai jaka bad na ka liang jong ngi ngi la pynithuh ïa ki trai jaka. Bad hadien nangta la khot ruh 20 tarik bnai ba 12, 2018 mo. Ka don ka public hearing ba la shu pyntip lang ïa ngi ban ïadon lang. Te hangta ki bun ki trai jaka, kumba la ong sordar mynne, ha ka Laitlyngkot package ka don ka Laitlyngkot, ka Umthri bad ka Laitkynsong. Te hangta ïa ki jingïakynduh lang ki trai jaka bad baroh hi ngi aiti ïa ki jingïadei trai jaka. Namar ngi kum ki nongshong shnong ngim lah ban pynbor ïa ki trai jaka. Namar ka dei ka khyndew shimet ka jong ki. Ka shong ka jingsngewthuh jingmut jong ki bad ruh ka jingpynsngewthuh jong ka bor jong ka sorkar. Te kumta na ka liang jong ngi ruh ngim don kano ka jingpynwit pynthut bad ngim don ïa kano kano kaban ong ba ngin khanglad lane ba ngin dawa ban ïaid na kane kajuh ka lynti. Kum ki nongïalam shnong kam dei kaba suk ïa ngi ha kaba haba ngi kit ïa ka kam. Bad ruh ngi la sngewthuh hi lada kata ka surok kaba surok ban pynheh ka surok kata ka two lane kan wan na pdeng shnong, kan long kaba ïa ngi ban pynbeit. Kin don kiba kwah bad kin don kiba ym kwah. Te ngi la aiti ha ka jingstad ka sorkar kumno ban kan saiñdur. Bad kumba long mynta ngi ïoh jingtip pat na ka sorkar ba kan bypass ïa ka surok ba kan ïaid na bathymmai, kan ym ïaid sha barim. Te halor kane ka bynta kaba ki don katto katne ngut ki rangbah pat kiba pyrshah. Bad ruh kiba ong ba u sordar u la leh donbor, u sordar u la ïalait ïa ka sor jong u paidbah. Te na ka liang jong nga hi nga sngew ba u sordar u leh kaba donkam eh bad kaba dei eh. Bad kumba saw snem mynshuwa ngi la don ruh ka dorbar ha ka dong ka jong ngi, ha kaba la don u rangbah uba la pynsngew ha ka dorbar ba hato ngi kum ka dorbar aïu ngin leh lada ka sorkar ka wan ban pynheh ïa kane ka surok. Te ka mynsiem u Sophia u la kren ba ngin ïoh ban ïatai ka dorbar dong. Hynrei na ka liang ka paidbah jong ka dorbar kim shym la pdiang ïa ka jingai jingmut u rangbah. Bad ruh ki la ong ba ka dei ka kamram jong ka sorkar bad ap ka sorkar kan ïaid kan nang wai bit ka. Te kumta kata ka jingai jingmut u rangbah hangta ka dorbar ruh ka shong leh doi ba ki paidbah ruh kim shym khia lang. Te hadien haba la ïoh jingtip pat ba kan ïaid na kane ka jaka bathymmai, te nga kum u rangbah shnong ruh ngam shym la don shuh kano kano ka jingpynlum paidbah lane ban pan jingmut paidbah. Namar ka sorkar hi ka la ïaid shakhmat ha ban khot ki public hearing. Ba ka jingkhot jong ka ruh ka long ka khot beit ki trai jaka. Te nga la kyrshan ïa u sordar ha ka jingïalam jong u sordar ba u sordar ruh um ju leh kano kano kaba long pyrshah ïa ka rukom treikam kaba ïatyngkhuh bad ki dong bapher bapher. Da kaba burom ïa u bad da ka jingai bor lang jong ngi kum ki rangbah shnong ha ki elaka ba ïatrei ryngkat ryngkat na bynta ka jingïaid lynti jong ki elaka hi kawei. Te hapdeng jong ka jingïaid lynti na bynta ka jingwanrah ïa ka jingpynkhlaiñ ïa ka state dorbar bad ka elaka hi baroh kawei. Te ka mih noh kum kine kiei kiei kiba nga ruh nga sngew kyndit bad nga sngew lyngngoh ba wat sha nga u rangbah shnong ruh ba hap kine ki jaka kiban ïaid surok kim shym la wan ban ïakynjah ktien lane ban wan ban pan jingmut lane ban ïa kumno ban ngin ïa saiñdur ïa kane. Te ka leit da tynrah ki leit beit direct ïa u sordar ban kynnoh u sordar ba u la leh donbor. Te ka la long kyndit bha. Bad nga hadien ba nga ïohsngew kata, nga sngew ba lada kita ki rangbah, ki nongshong shnong ki kwah na bynta ban tei ïa ka shnong ka thaw, ki dei ban wan ka lynti kaba dei. Ba kin wan sha nga rangbah shnong ban ïakren shuwa. Kumno ban ïa pyrkhat. Nga ruh ngan lum ïa ka executive committee, ngan lum ïa ki nongshong shnong ban ïakren ïa kane. Hynrei ki shu leit direct sha media ban tynrah beit, ban kynthoh ïa u sordar. Te na ka liang jong nga sngew ba kam sngewdei ba ngin leh kumne lada ngi kwah ban wanrah ïa kata ka synshar khadar kaba bit ba biang, ban wanrah ïa kata ka jingïatrei lane kata ka rukom pynïaid shnong pynïaid thaw ha ka lynti kaba ngi sngewthuh jingmut. Bad ruh ban ïakren kumno ba kata ka jingeh kaba ki pynsngew ngin lah ban pynïaid beit ïa lynti. Hynrei ka jingshim jong nga, ka jingïohi ka jong nga, ba kane ka jaka kaba rim ka long sha kaba kham ïa ruh kata. Bad ruh lada ngi wan na kane kaba rim ruh, nga sngew ba ka sorkar kan don hapdeng ka jingeh kaba khraw. Bad ïa ngi ruh kum ngi nongshong. Bad ha kane ka bynta kaba nangne kaba rim ka la don lyngba ar kynhun, kiba kwah bad ki bym kwah. Te ïano ngin pynhun? Ka bor shnong ïano kan pynhun? Te na ka daw sorkar ka leh kaba dei eh. Ba lada ka wan sa kawei ka surok, ngi la ïoh ar tylli. Kaba rim ruh ngi ïoh, kaba thymmai ruh ngi ïoh. Ha ka ïing pateng, ha ka ïoh kot, ngi ïakren hangne. Ba ka long noh tang kine ba don kin ïoh ban ïa business. Hynrei kiba bun nongshong shnong kiba la nang mih, ka na kawei ka por ka por ki donkam ban ïoh ïa kamai kajih ba biang. Ka lad lynti kaba ki lah ban pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki nongshong shnong. Lada ka wan ka surok ba thymmai mynta, nga ngeit ki nongshong shnong da ki spah ngut kin ïoh ban ïa shim bynta ban ïoh seng kam seng kam ha kane ka surok ba thymmai mynta. Bad nga ngeit ka jingmyntoi ka wan sha ki nongshong shnong. Kan ym don ka jingduh jingmyntoi. Lada ïoh ïaid hangne, shi snem ki nongshong shnong hangne kin ym ïoh shuh ban ïa kamai kajih. Ngin hap ap haba dep ïa ka surok. Baroh nongshong dukan hangne ka mut shai kin leh. Hynrei ka wan ba thymmai, kine kiba don hangne kin nang ïoh ban kamai. Bad ruh kan ym don ki jingthut, kan ym don ki jingkoh. Bad na dep kaba thymmai, ki nongshong shnong ki jong ngi kin ïoh ban ïa seng kam seng jam. Kata ka long ka jingmyntoi na bynta ka lawei jong ki nongshong shnong. Ngam ong ba ka jingwan ka surok kan long ka jingduh jingmyntoi ïa ka shnong ka thaw. Kan pynjulor ka mariang. Hynrei ka sorkar te ka tip kam ba ka um bam um dih ka ïakren. Nangtai ka dang tylli eh ki um bam um dih ki ban shah kata. Kan ym don jingshah kata. Hynrei ka surok kaba rim kane, ha man shi lynter jong ka surok ki um bam um dih kiba la don. Ka nongkynti ka dei ka tyllong um jong ki trai jaka, ka tyllong um jong ki nongshong jong ka shnong. Lada ka wan surok ka mut shibun tylli ki um bam um dih kin sa duh noh. Lada kren kumba kren ma ki. Hynrei nga ngeit ba ka sorkar pat ka tip hi kumno ban pynbha ïa ki tyllong um bam um dih lane ki pyrwa. Ka pyrwa ngi don ar tylli pyrwa ka ban cross ïa kane. Kata ka khot ka wah Pamseng, ka tuid ter shaduh shane shapoh wah Mawsow. Ka dei kawei. Ka Mawmawshah sha wah Pamblak. Ka dei kawei. Ar tylli ki wah. Bad kine ki wah nga ngeit ba ka sorkar ruh ka la jurip ha ka rukom ba dei ba kine ki wah kin ym long ki ban, kin ym dei ki ban julor noh. Ba ngin pynneh pynsah ïa kane ka wah khnang na bynta ka jingmyntoi jong paidbah. Te nga shim ïa kane ka bynta ban ai pynshai lem sha ki nongshong shnong ba kan nang wan ka surok, nga ngeit ka jingmyntoi kan wan sha paidbah. Ki ong surok ka dei ka ban lum ïa ka ïoh ka kot. Lyngba kawei ka surok ngi ïohi kane ka jingroi ha ka imlang sahlang. Lada ïoh sa kawei ka surok, nga ngeit shibun bah ngin ïoh ïa ka jingmyntoi na bynta ki paidbah. Te ka long na bynta na ka liang jong nga rangbah shnong, nga sngew ba kaei kaba leh ka sorkar nga shim ba ngin ïatrei ryngkat ryngkat na bynta ka jingbit jingbiang jong paidbah. Bad kumba la kren ïa i Sordar ba kiba bun ruh ki nongshong shnong ba kiba kwah ban wan noh da ka surok ba thymmai, khnang ba kan kham sting ïa ka jingblock jong ka surok. Hangne ka dei ka lad kamai kajih jong ki local taxi. Mo, nga ngeit ba kine ki nongñiah taxi ruh kin long, kin pyrshah jur ka jingwan ka surok. Ba nga ïohsngew hi ruh ba ki la don hi Ba lada wan surok ngin pyrshah namar ba kan ktah ïa ka mei ka jong ngi. Te ha kane ka surok ka mut shibun bah ki jingmyntoi kiba ïoh na paidbah. Te lada kan wan nangne shibun bah kita ki jingïoh jingmyntoi jong ki kan ktah noh. Bad nga ngeit ka jingwan kaba thymmai kaba ka sorkar ka la pynkhreh kan long ka jingmyntoi kaba khraw. Ym tang ïa ngi ki nongshong shnong, hynrei ki nongleit nongwan na kane ka thaiñ ka jong ngi ruh kan long kaba pynsuk. Kaba long hangne katba wan ka block. Nga la long rangbah shnong mynta la jan 10 snem. Nga ïoh mad shibun ki jingcomplain na ki paidbah halor ka jinglong jingman jong kane ka surok. Ki phone ïa nga sngewbha sngewbha lem ka jingpynlong. Namar hangne ka dei ka jaka ïeng jong ki nongwan thied doh, ki na kylleng ki jaka. Bad kim don ka jaka ïeng kaba biang. Te lyngba ka jingthied doh jong ki, thied doh snam jong ki, ka pynblock ïa ka dei ka wan jong ki ba wan ba la. Bad kum ki nongpynïaid shnong nga sngew ba ngi la sngew shitom haduh katta halor ka jingïaid jong ka por namar ka jingblock jong ka surok. Ki member jong ngi ki dei kiba hap ban ïa bylla. Mo, ki don ki kam ki jam jong ki, kim lah ban don man ka sngi ha kane ka station. Te tang da ka daw ba kim don ki nongpynïaid shnong, ka long kaba eh ba, mo, ba ki riew paidbah kin shim ïa ka bynta kum ki nongshong shnong ban pynkhlaiñ ïa kane ka surok. Kin ap ïa u member shnong peit, lada u rangbah shnong. Te dei da ka daw kaba nga kum u rangbah shnong nga sngew ba kaei kaba leh ka sorkar ngan burom bad ngan kyrshan. Na ka liang ka jong nga nga pynpaw ka jingsngewkhia ha kaba dei bad kane ka jingmih ha kine ki sngi kiba mynta. Khyndiat nga sngewkwah ban phai ha kaba dei khamtam ba nyngkong ha ka jingkynthoh ïa u sordar jong ngi ba dei u khlieh duh jong ka elaka. Te ngi dap da ka jinglyngngoh kaba khraw ba ngi dap ruh da ka jingsngewrem ïa lade. Namar kat u sordar ka mih ka jingkynthoh ha ka social media ha ki rukom kiba ym dei. Namar ba u sordar jong ngi haduh kat kine ki sngi kiba mynta ym pat ju don kano kano ruh kaba un leh donbor marwei khlem jingtip lang jong ka executive dorbar hi baroh kawei. Bad na ka liang ka jong nga la long rangbah shnong mynta la jan 12 snem, ngam pat lap shisien ruh ba u sordar un leh marwei ïa kiei kiei khlem ka jingtip lang. Te na ka liang ka jong nga nga sngew ban ai ka jingkyrshan kaba pura ïa u sordar. Kaei kaba u sordar u leh ka long u leh na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka elaka hi baroh kawei. Bad na ka liang jong nga nga kwah ban pynsngew hangne ha phi ruh ha kaba dei bad katu ka public hearing kaba la ong, kaba la mih kane ka social media, ka long ba wat ngi ki bym hap ha kane ka dong kaba leit ka surok ruh ngi shu ïoh jingtip kumba la batai u sordar mynne, kumba la batai na khmat, ka long ba ki khot ki shu long lyngba ka telephone. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngim sngew da donkam eh ban leit sha kata. Namar ba ka shong ha ki trai jaka. Ki trai jaka ki, lada uwei u trai jaka u pyrshah ban ïaid kata ka bypass, ym lah ban ïaid kata ka bypass, la sangeh noh. Hynrei ngim pyrshah ïa kata ka jingwan kata ka two lane, lada ka ïaid na barim ne na bathymmai. Hynrei kaei kaba ka sorkar ka peit na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki nongshong shnong, nga tharai ka la peit kumba la pyni lang na khmat, ki peit na ka bynta hi ka bit ka biang jong ki nongshong shnong hi baroh. Te kumba la kren ka don ka jingkynthoh na ka liang ka jong nga kum uwei na ki nongshong shnong ba la don ka jingkynthoh khamtam ba don lang ne rangbah shnong jong ka Ïew Shillong ba long ruh kum MDC jong ngi, ka don ruh ka jingkynthoh. Te na ka liang ka jong nga ruh nga sngew ba kane ka dei namar ba ym shym tip personal, ym shym tip official kum u MDC, hynrei ngi tip lyngba jong, lyngba kaei kaei kaba wan ha ka elaka, ka mut ka tip ka elaka. Ym dei ba ngi pdiang ïa u ruh kum u MDC, hynrei ngi pdiang hangne kum u nongmihkhmat uba mih ïa ka elaka hi baroh kawei kum u rangbah shnong. Te ka don ka jingkynthoh ïa ki nongmihkhmat kaba dei ki MLA, kaba dei ki minister. Te na ka liang ka jong ngi ngi shu ong ba wat minister u don ka hok ban kren. Namar kum minister jong ka PWD u don ka hok ban kren. Namar u kham long minister tang jong ka Pynursla constituency, hynrei u long minister jong ka state hi baroh kawei. U don ka hok ban kren ha kano kano ka bynta. Te don ka jingkynthoh MLA Sohra ruh, nga shu peit ka long kaei kaei ka bym lah ban pdiang namar kin tip ïa u kita. Namar ngi ki trai shnong ngi tip kham bha. Te na kata ka daw nga sngew ban kyntu ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka elaka hi baroh kawei ba nang dien nangne shakhmat ba haba ki don kano kano ka jingïakynduh, ka jingïatyngkhuh, lehse bad ka Executive Dorbar lane bad u Sordar, kin sngewbha ban wan da ka lynti kaba dei shakhmat. Ym dei ban shu leit lyngba ki social media. Sngewbha wan ngin ïoh ban ïasyllok, ban ïakren bad ki, ngin ïa pynbeit kaba long na ka bynta ban tei ïa ka imlang sahlang jong ka elaka hi baroh kawei.